Hakajing persang ke sorkar ban pentemai ya kurkom terekam ke Meghalaya Public Service Commission. Hakalai terik uyayong arajar arpusan u Principal Secretary katanat ki kampo ying ubak Frederick Roy Kharkongor IAS. Ulakot jinyalang ya ke Khasi Students Union nakabenta ban ya ther ya tai halor ke jing tmu ban penjanai ya ke commission bat ban ya ther sani baru ya ki arpotli ki mat jingdawa jong ka seng. Hagani ka singin na lor uba Frederick bat kidikot ka KSU le don langru uba Cyril V Dingdo bre IAS Commissioner and Secretary jong ka tanat Ain u Professor David Imle Chairman Barim jong ka UPSC bat QAQAD. Habakaren chikilat patai khubor usamla Ruben Najiar Chairman jong ka Employment Monitoring Cell KSU uloong. Baka senggala ay jingmut baka komiti kadai ban pentrai kamlut ya baro arpotli ki mat jingdawa kata ban pelaj paj ba ya ki marks jong ki samla wat kam ban wengno ya ka personal interview laj no ha ka grade A bat nalor ki wai D. Ulo ongru ba ya ki jing ay jingmut ki bala pun sngo ha ka komiti ka sarkar ka dairu ban pentrai kam ha ki recruitment board ba pher khnang ban weng ya ka jinglong deko kerukom thungkam. Hadin kajing hi nakaliang kaseng ban wanra ya kajing kala hapo ka MPSC nakaliang ka sarkar kala sngap ya kajing ujo nakaliang kaseng bat kala na thaw kanika komiti bat kani komiti nadu bunai Januari kala pala chuan kong ya ka jaga khubor jongka ba kinu ki badon kanu ka suggestion badon phaya ke MPSC bikin tho shkani komiti bat ka por bat nakaliang kaseng ru nila ai kiju ki suggestion ki ju ki mat ki bangila dawa na ka sarkar bangila aish bangila samut po konrot samaru atau ka por badan ka session ki arpot li ki mat jing dawa na kaliang kaseng bad ka minta skiru ni ai kita ki bu ahmad juki kita ki arpot li ki mat jing dawa jong ka seng menne ka jing elang nilai ya discuss UPW point na kaliang jong committee kira shim ya boro ki suggestion ni kita ki mat ki bangi ai mengi bad kinsa ai kata recommendation siapa ka sarkar ka sarkar onda layo kata recommendation kan tathawi ti an ban kumnu ban pun kala ban pun thmaya ka MPSC ini di tangi jingstang ba mi hap petru ba ki nakaliang ka kon komiti kan sa khodu ki sekibi ki pajba ke balalab ai ki suggestion ki jongki kumnu ban pun pha nor kini benta bat onda la ada bio liktu borok suggestion kin sa la ban wan kanu ka point ba ki la ban le ya kata ka benta kabat kamtam ni ya keren ru halor kani ka komiti ba kumbingi ya kini kisngi ni kwa ban pen phaya ka MPSC menta ngila don hakalenti ban pen pha ban pen thamai ka MPSC henry ngi iru ni kis benai ki baladep kisnem ki baladep bikila mi kini ki recruitment board ki ba pher ni ka jingmi jong ka medical recruitment board ki education recruitment board kibi bala pen mi da ka jela Meghalaya te kini recruitment board menta kumangi ihi kimdon kini policy ni ki rules regulation ban thungkam thungjam menta lara borok ki department ki don la ka jong recruitment board tekan mentoyu ingi bangin penthmaya ka MPSC tingila ikran lor te matru ba kani ka recommendations ka bami na po kani ka committee ke de ban pentri kamru sekitu ki recruitment board namar kumbo PE kini ki recruitment board menta monu ba pejiki kini ki brio ki badan nakatu ko jugo department ni aba ki brio badan hatu department ki recruit ki code advertisement ki pendrung kam te kamut ki kadon kala pendon kata ka jingla siliang ru plus nata bakam don kanu ka rules kam don kanu ka regulation kini lihat benai balada PE ke bajai ki staff nurse haba ka medical recruitment board kipin mi ya ka result ki declare ka result ar license hadin balada declare result ka mi ki bun ki jingkulmar haba ki jingkli ki bakla ki answer ki bakla but katu ke iki baro kala le da kani recruitment board henry onda ngila epet sani bhaya kata ni wat janai ni bakam don kanu rules regulation te kumnu kanu ka board kan tarikam don kanu rules regulation ya ka kam la patha bi ki doctors ki doctor kin pej ya kin pej kin nongpang kin le kam jong kin pej ya kata ka kam tungjam terkadang ni don kam bah kini ki recruitment board ni don kam ki beri ka belong specialist ki bastu ya ka an ki bastu kumnu ka proses ban tungkam tungjam kanang ba kanu kam long ka betko but ni kermen ba onda kala mi ka recommendation na kani committee ka kidu recommendation kin pa kini recruitment board kanang ba ka tungkam tungjam ya pa ka jela kan long ka bakhu
kini ki akut likimat baru ki balong dun kam nomor ba ngidon kam ya ka sistem ka bukut menta bunsin da kandak exam ke MPSC kami bi kajing ujor ba kadon kajing le thok kajing le shiliam man kapor nakalyang kaseng dengi haban mi madan kamot nak laispa untuk sansi laispa singi habdan bi hapo MPSC ban ya dawa kani ban penbet ya katai Henry lada ngila ban penbet ya ka sistem nama ka sistem hi kalau kunta ba kamdon kanu ka jing khu jing suba kala ban ko ahni kala ban ko hangan kaliang tingidon kam ban reform ya ka bor wi sistem ba hakitu ki arput ki mat ngila ki borok ti arput ki mat ki don kita ki sistem ki ba ban pensyai ba kanum don kanu ka jing duko ka kimat ka bakongsan kolong ban pelat ki marks kinu ki candidates ki ba apply ki exam ki la ban tibi ka marks sunjuki ni dawa ba person interview kamdi ban don tagi group B group C group D nomor man kapol ni ba kajing huri-hura ne kajing bamsap ne kajing bakla kaya bi kapo ka personal interview teng kena ki ba awan chakmat ka written examination kim ju marks ba ya personal interview hendai itu bawan nadien itu yo marks ba kami personal interview buntin ki ni ju osno ki kitin ba dawa pisa kumtai kata kaditang kajing batain nakilang kipat ba non kanu sakhi ban tibya kata riman kapor ka jumin na kapo ka personal interview hi tingi istu ba kani ka jing dawa on penduk ka personal interview kamdi ka jing dawa nakalyang jungi ka bawan ka bami nakalyang jungi kala mi ka government central government order ka government of India hi kala batai ba agi group B group C group D kanum di bandon chukon no personal interview namar undon kam personal interview nam takini ki pos tang tak grade A don kam personal interview tingi ru ya ka e ka bala de ka an lupa nak sarkar India ni ong ka jelai jungi bade ka de ban menteri kam but kidon skibi kiman ki balong ki ba kham don kam hi ki ba ka MPSC kala but ka ni ka komiti kala asim ban pentamai ka MPSC kalong autonomous si hakani che Henry kalong subject ya ka state nomor ba habuku kasi ka tau an ka state ban penteri kam ya ka MPSC ba si wi sho ban club ni hai jing dawa jungi minta singi la dawa ru bangi ba kidon ki brio ki baduk guna ka dukat mer kejungki bunsing i kadon ke reservation kejungki Henry yaki pat ki nuki examination menjudan bakmi te ngila ajing mudu ke MPC ba kidon ban penmi ki policy ni ban penmi guidelines kenang nam taki ki brio ki baduna ka dukat mer kenang baki kinyo kanda equal opportunity hakayo kami ocam atau pibo nampak ni kena jing ajumut asara komiti ha bede bantung ni teki chairman dan secretary teki academic ya kata kadi kamot benikong biang ni keren katrai menen mi chisni ngidang shui kat notification bala pen la nomor chairman jong MPSC bala song than mental awan chairman daw kiwei kipin iru ingi mene bikini ki members ki bade menta ki members ki bala adat dia ka MCS ki bala de ki professor ki bala ki education qualification juki par kata ki de jing dawa jungi mar aki por bala de i ba teng ki members ber MPSC ki teng ki political appointee jungnu rejung kim don ka qualification kim don ki babiang kumnu kila ban sim interview ki MCS haba phi ala di bidang de tang undergraduate na bidang de tung graduate kanung ni hak kita te kata ka benta hakani ka bentang iba to kila tung ka syong ha jing trikam jung ki pan kalong kumnu Habatin pej bahaki ki sharp plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta i ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya